Om don kamban chat bam imu neu brio ya kadok senyang tang daka melu bad usuk menken. Hakane ga perteshai menta ngi kamduna banyu i ya ki brio ki babam ya ki dok ki badang im. Ngila banyu i ya ki brio ki baju bam ya ki dok im. Kum hapo China, Thailand, Japan bat kiwai hindrai kim cu bam ya ki ne ki dok ki balong senam. Hindrai ki bam tang ya ki dok ki balong kum ki cemprong ki octopus ki tham bat kiwai. Pang ne apo India bat nyilap ba uneu brio ubam ya kane kado im ke balong senam. Uneu dei brio basong basa cepo asam ubang yempat tip ya ka kerteng ka chung u. Kane ka jing bam chung uneu brio ula ong ba kane kam dei ka jing khleu lane ka jing bam jubor hendre kane ka jing bam ka chung u ka dei ka ba ubang bat usutonat ban bam ya kado senyang ka ba im. Habang ipet ya kane ka kom bam chung u ngiu i ba kalong kum ka jing bam ka ba taimet lane ka jing bam ka ba bang tam ya kane ka kom bam ka chung u. Ngiu i ba ni saki dalaki jong ki kemat ba hapor ba ubam ya kane ka do uklem don kano ka jing knyi lane ka jing isi ya kane ka do im. Hato kane ka jing bam chung ne ya kane ka do im kala ban kata ya ka met chung u lane kala ban te ya ka met chung u nimpat tip hendre ula ya thu ba haba ubam ya kane ka do im uklem ja hendre ulong hi kumju kombaju long kiwe kublai sibun kublai sejar ngu ini syampat hakiwe ki video. কেমন টেস্ট কেমন ভাঙ ভাল খাও খাও আর খাবি লাগেন তোর আছে কথা বিয়ে আছে কেঁচা না খায়া কেঁচা না রান্না পকা কথা আছে এই যে রান্না মাংস না কাঁচা মাংস কথা কাঁচা আর খাবি আর দিদি খাম